pai pa jong kari de ka jingi juai ka jingishan ka bakhain ka voice of the people party bat lingwa ka di ka kuboru ka kwa ban kintu ba aware ki pa ka mong song sno daru ki temen ki kro kon sama kan thai ba chenran bagi dia poi renti ka jingilang bala pendek ka voice of the people party ka bangin pelong lashai ka si ka aku artrik si balang ka por arbji Motphran aga bangin yo ban pinshai ki pratli ki mat ki baka party ka labo bangin tawa naga sarkar mat ki bakta ikut samla mat ki bakta ye ki paradok ki prasnam ki basong shi jaka kaput mat ki bakta ye uduk rangli hagabede baka khndo basap nalor ki we pak ki mat kumta si si ide kentujur ye ki pai ba bakin peni ye ka jingirenti ye ka jingitli ba kani ka de ka kap bak mentahi yen yeng rang ba ka jat riu ban pendolong ye ki jing angnot nang ta ka jingbet ka jingbiang jong kilong din ki mandin Leishbon yen seshem lashai gasi hakapor arbji ha Motphran hakaba nginyo ban plong ye ka jinglang pai ba jong ka voice of the people party Leishbon